khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Nongmynsong ka la kyntu ïa ki bor pynïaid ka East Khasi Hills District ban tuklar halor ka jingrem palat ka bai siew haba pynïeng kali ha Nongmynsong, kaba la ktah kylla pat ïa kiba die jingdie namar ym don shuh kiban ïeng kali ban thied jingthied. Ha ka step jong ka 5 tarik u Nohprah 2025 ka la don ka jingjurip ha kaba la wan ban mihkhmat da u Bah P.T. Passah, u Additional Deputy Commissioner, ïa shi lynter ar shiliang surok ha katei ka shnong. Kum ban shu kdew ba ka sienjam ba ka sorkar jylla ban lum bai pynïeng kali ha katei ka bynta, kata ka 20 tyngka ïa ki ar shaka bad 40 tyngka ïa ki kali na ka bynta shi kynta, ka la pynlong ïa ki ban ñiah kali ban kiar ban ïeng ha kitei ki jaka. Ha ka jingjurip, la ïa pynbeit ba kan don ka jaka ïeng kali kabym donkam ban siew ei ei ha khap kynroh ka Atomic Minerals Directorate na ki bynta kiba shu wan thied jingthied ne donkam, hynrei kim dei ban ïeng slem palat. U Rangbah Shnong u Bah Phrang Warjri u la ong ba na ka jingrem ka bai pynïeng kali ka la ktah ïa kiba die jingdie kumjuh ïa ki nongthied. U la ong ba ïa ka mat ba rem ka bai ïeng kali na ka liang u Additional Deputy Commissioner un sa ïakren bad ki bor ba halor. Wat ïa ka shnong jong ngi, naduh ba ka government ka la pyntreikam ïa kane ka jingshim, jinglum bai parking na ki shnong. Khamtam ym dei tang ka shnong jong ngi, kita katto katne ki shnong kiba la sdang ka jinglum. Ngi hap ka phase kaba ar, ka ward kaba ar kaba la sdang ban lum na kine ki kali kiba ïeng ha ki kyrut surok. Te hadien ba la don kane ka jinglum kane ka bai parking na ki briew kiba wan donkam hangne hapoh ïew, na ka die ka thied, kane ba leit sha ki bank, ba kumta ter ter. Te hynrei ka la don ka jingud, ka jingnam na ki nongshong dukan kiba la ai ngi ka jingthoh ha kine ki ar taïew kiba la dep. La pynsngew sha ka shnong ba ka la don khyndiat ka jingktah haba dei ka die ka thied ka jong ki. Te na ka liang ka shnong ruh, khlem pynslem, ngi la pyntip ïa kane sha ki bor ba halor. Te ngi la ai ka jingthoh sha ki bad kaba nyngkong ka jingrequest ka long ba la kumno kumno ruh haba dei ka jinglum, ka government ka dei ban kham pyrkhat noh ban pynhap noh khyndiat ka jinglum. Kumba ka buh mynta ka long 40 tyngka ka shi kynta, ki high demand. Ba ki don ar jait phi jinglum, kawei ka dei high demand, kawei ka low demand. Te kane ka high demand ka dei 40. Te kane ka dor 40 kaba la ktah shisha ïa ki nongwan ïew wan hat, wan thied jingthied ha ka shnong jong ngi. Bad khamtam eh ba la ktah ruh ïa kine kiba bun kiba wan ju wan donkam hapoh ïew, ba leit sha ki bank, bad kiwei pat ki jingdonkam ki jong ki. Te dei halor kata ka nongrim ba na ka liang ka government ruh ka la sngap ïa kita ki jingrequest jong ka shnong. Te mynne la don ka inspection hapoh ïew Nongmynsong. Te kaba nyngkong haba dei ka rate, te na ka liang jong i ADC Bah Passah i la pynsngew mynne, i ong ba i sa ïarah ïa kane sha ki bor kiba halor haba dei ban pynduna ïa ka rate ka jinglum. Bad kaba ar pat haba dei ka parking na bynta kine kiba die ba thied, lehse khamtam eh ki nongthied, ka long ba ngi la don ka jaka kaba ngi la peit mynne, ngi la jngoh katei ha khmat jong ka kynroh jong ka Atomic Energy Office, AMD, kan dei ka jaka kaba ki lah ban ïeng, free parking space, kaba ngi la buh ka free parking space, ka jingtip lang jong ka na ka liang ADC. Khamtam iba dei ruh i khlieh jong kane ka zonal zone shane ka liang, ba dei jong ka Rynjah zone. Bad ma ngi ka shnong, ka jingtip lang jong ngi baroh ar, ngi la pyntip, ngi la ïa jngoh lang bad kane ka jaka kaba dei ha khmat jong ka kynroh jong katei ka Atomic Energy, yn lah ban ïeng tang ki briew kiba wan thied jingthied. Ka mut kine ba wan thied jingthied kim don sam, kim donkam ban siew ei ei. Hynrei ka jingïeng pat hangto ka long beit tang na bynta thik ïa kito ki paidbah kiba wan ïew wan hat. Te ba long kam dei pat ïa ki ba kin ïeng pat baroh shi sngi. Ki dei ban ïeng noh lehse hapoh shiteng kynta. Lada mar shu dep thied jingthied jong ki, ki lah ban wan ha katu ka jaka ba ki lah ban ïeng kali, lehse utu u nongap ba dei peit ka parking utu un ithuh lyngba ki jingthied, lehse ka lah ban long jingthied shur ne jingthied doh, uta u lah ithuh ba kine ki dei wan ïew wan hat. Hynrei nalor kata kiba ïeng pat sha kiwei pat ki jaka, ka jingsiew ka dang ïaid beit, katba ka dang ïaid beit, katba ka government kam pat pynbna da kumwei pat.